Ha kakerwo balapan mi da Archbishop Most Reverend Victor Lingdo unong syarai jongka Jyllaniambah Shillong menta kasngi ka arbu khandai tarik jemang ulapan bena ya ka jingpen khas ka we ka Parish Thymmai ha Thynroit ya ka te ka Parish la IT ha ka jingyada jongka donut Bethlehem jongka Maria Immaculate Heart of Mary Archbishop ula ong shushu ban pli ya ka te ka Parish ha ka khatsau tarik ula ber 8,000 arbu nyau kishnong ki bahab ha po ka Parish Thymmai kilong ka Thynroit mau ber, mau persong, war madla, saw, thadan, bat mau lali. Hakate ka kerwo Archbishop ula kerpa deki pai drenget banya duai na kabenta ka balang, na kabenta ka Jyllaniambah bat kam tam na kabenta ka te ka Parish Thymmai.